Kinongelam Jangka Meglai Poultry Farmer and Welfare Association kilami syakmat ban penpau pat ba ye jing bat kimat bat ha kejuk kapor ban kenturu ye ke sorkar jela bakan pai kmat shekinong ris yar kumbale ye ki weipat halor ki jing ki babon bahap ban ya lenti de kinong ris yar ki banapok ke jela Meglaya. Habakren chikila pathai khobor mentakasngi nakaliang uba daminot siliang kumu presiden ulapin pau ye kajing benyaw mensim halor kajing bam shimkia da kasorkar ban le ai na kabenta kinong reps er. Ulo ongru habaya nujori ki weipat kinong rep kasorkar kala dep ban penmi kila jingerap da kabawan ra ki thong lani ki mission beper ki ba kinong rep kila ban yo jingerap. Henry balai pat kasorkar kamla ban wan ra kata kathong na kabenta kinong rep ris er lani ka poultry mission. Pan nakaliang jongi kum ka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association ka bangi jutir kum ka MPFWA ya ka as kini ka action kedai ke bapet ya ka baha kamian ka roy ka par jong ki para nongrep ha tekam ris ya tinakaliang jongi kumba pi lajutir bat pi lajuyoi lemba ki lat patai kubor bangi juya syam bangi juya kendu sibun kijing maka bede bat kini ka kam ka ba nakliang jungi ni seng ni tray ya kini ka kam bat ni imja lengba kini ka kam haki por ki ba lalekno ni snowen ong ba ni don sibun ki jing ki bangi ya kendu ha kini ka kam lakalong ha ki jingpang jong ki siar lakalong hakabide bat ka yaw kahat lakalong hakanugno ka rukom nakliang jongi ngimpat yo kanugno ka support nakliang jong ka street government lanika sorkar jela ka jongi haoi hakajing sisya nakliang jongi ngimsyam la syong tikti man lakapor ngijulek ban yakendo na way o minister so way pat minister kiba in charge ya kenika tenap veterinary dan raitat hadu menta nakaliang jongi ngimpat syam layo kanono ka support hakabidei bat ka nika kam oi ladangin pai segi way pat ki paranong rap sngoban ong bangabisni dan rai ladangi pai haki nong risniam ladon ka pigri mission kaba lengba ka tenap veterinary kila yarap ya ginong risniam ladangin page ginong rimasi keladan ka milk mission tenrei habangi page pat ya ki para nongrep aku bede bat ke kam resiar haduk mentah kampat don geno ka support nakaliang jong ke government ka jingkwa jong ipat hagni kapor kalong ba buat pedeng kita ki jenge ibangi nakaliang jongi ni kendo ngim syam la randin nakani ka kam namar kedai ka kam kabla besar jayangi tengi hakni ki sni bat ki benai ki beladap haki meeting ki jonging ngilaju ong ya ki para nongrep ba ngim penslur nadu benai November Desember Januari ban risya namar kedai ka ki benai ki ba ngi hab ban yakun ban yale ya ka jingwan toy kertap kini ki siar ki bana syabar jong ka jela ka jongi toy ha ka jing sisya nimla banlen bahagi ki benai like kita dilai benai ki babun ki siar nilala ban pendap tang na kini ka thain bat ka dong ka jongi nimla banlen hakini ki benai ki ba hausnem bladem kini ki benai Jun Julai Mei Agos bat kumta terter kasiar ka banari boy district hibun ki bana Assam ki wankit na kini ka them riboy ke jongi bat lese nagiwe ki district jong ka jela ka jongi tenre ka babun ka hiaru sethe tenre hagi ni ki lai penai pat ngimla ban yasyan bon nakiba risiar khamtam lelei kini ki badang stang ban suseng bari sispa bari arspa laispa sospa sanspa kumta gihap ban sange be kim don lat da kumway pat hendrai gihap ban sange be hagini gi benai namar kamde na kano kataw kadai be kadaw ka jingwan rung kertep kini gi siar gi ban nabar bat ka penlong ban hiar kador kat hadu ba nginom la syu ban bandang yo nong lane ban penmi tang ya katrai
Jadi halor kita ka nongrem ba ni penduna ya karukomri ya karkumbu ya ki stop ki don ki farmers ki balahe lahe ki bale ya ka integrated farming wat kita ru ki sedang ban penduna hakini ki kendiak benai ka daw hi kalong kumbangaong bagade hi ka jingwan rong pelat kertep kini gisiar di banabar ba klem daktip ya ka bha kamiat lane ka koch ka khia jong kisiar di bawan naba lasuan te lot chaga jela ka jungi along ka kibapan kiba stom ngimtem kendrei kamdon ka proper checking ya kini kisiar di bawan nabar kendrei baro lalong kum ka dosbin lasu tep ba chengi ni ru klem da kli klem da pertau klem da wat jingtip ngila su ya bambe ya kini di bawan naba te lese kan bu jingmaru ya ki nongbam hapo ka thong hapo ka neka jela ka bi ke jongi bat halor kita ka nongrem ni snowban pha ya kumne kurwo sya ka sorka balakum no bandonno ka restriction ya ka jingwan ki siar ki ba nashabar jong ka jela ka jongi hagini kisngi ki ba ladab bun nangi ngidang yo ya kata kador kaba sispa sausan sispa saupo hadu hayo lane na nasem kejongi tenrai menta arsni laisni kador kalahir kensan na ka sispa sausan kalapoi menta sispa laipo sispa laipusan kahir bat kami hapsu bat ka jengyo kejongi lakalong ladangin ken saya kabai tray kabai bam bat kum tak terker kami mi syu deh lor kata kan nongrem ni pha lengba kilat pathai kubor kaneka kerwo syaka sorkar jela bahkan le habide bat kaneka kam ga jongi ba banbu ya kata ke restriction ya kisiar ki bawan naba oi ngintip ba kano kalenti ba ka sorkar kan le tenrai ngikwahin ba kandon kano om ban supen like lantan ya kisiar ki bawan nabar kata kasyem jing ha nomor 1 nadu ka veterinary department ru ban yakran ya ka statistik ka ba ki nongrep ki penmi tat hadu menta kim patla ka dau hi kalong ka dau tenrai hi kalong ladangin pek ya ki nongrep mo ladangin ken ya ki nongrep ka katna agriculture horticulture ki don la lau jong u farmer id ujong ki baleng ba kita ki farmer ID layo jingtep bau ne nongrep urep ayu kapno urep ba ki ki jajmar bau urep dan rai tat hadu menta ladangin lek wat jingtep na ka department ka bape iratna rijing ri kim patip ngangari ayu neuri yu toy ri ayu kim tip namar ka dau tenrai kalong ba ki farmers jong ni hadu menta ladangi ken ki nongri jingri ngim don lau jong farmers ID ka don kam yangi bangin yo ki farmer ID kenang bangin tip ban yo ban tom jing ken ya ka stok ka jing don jong ki siar lane ka jing don jong ki masi ki sniang bekum ta ter dawaro sa government balakum no kum bakale ya ki wei ki nongrap ha ka bai de bat ki line agri lane horti kan le ru ya ki nongri jingri bandon longjong foreign farmer ID kenamba ngila ban yo jingkenya bide bat ka stop te lada ka sorkar hi kan ya kisiar di bawah nabar nganut bagi para nongrep kinla ban pendap ya kayo om tang bakin la ban pendap ya kayo kan dang yo kini kisamla kumbolong menta kim don kam don jam ladangin pek ya ka kam sorkar tenrai ngin dang yok tek kun samlakin dang yok kam ban seng susu ya kini ki farms ya bat kum ta terter marni suhu ba leng bagan ni kam nila ban kersyan ya la kacong kaying kesan tenrai ladangin pek pat nakaliang jongka sorkar ni iba haduk menta kim pat phai khmat syakani ka kam kum ba phai kiwe pat ki jela lada ngin phai tang ya ka jela ka ba marjan ka ba jungi kaba ngelak ban ainuksa ke Asam ni haduk mentang nganut ban ong ba kapek ke kmi ya kinong risyar ki try jela ki jongka ki try muluk ki jongka hakaba kisyar ki bawan nabar kabangan ainuksa ke de bawan na West Bengal kim ailat bakan rung hapo ka jela Asam
tenre ki siar ki bawan na West Bengal kimyo bandrung si Assam ki rung direct ba siya Meghalaya te ka government of Assam lengba katana ka jongka ngamtip hagano kerukom gile tenre kabang yo jengtip tikna he totally ban kade habide bat kisyar habide bat kisnian ki bawan na sabar jela kimyo bandrung ka jela Assam kade ka jing sim khia jong ka state government jong ka Assam tengah ladalong ka bala ya ka state government ka jongi bakin sim ya kita ki step ban yada ya kane ka kam ka jongi kum ki nongrat apo ka jela ka jongi ba kayarap sibun ya ki nongrat om ya ki nong khayi kayarap sibun ki nongrat balai pet nuksa ubabam do siar hakan ka tayo ka baladap hakapor ka ba kasiar kadang liat sispa sausan lada kilek na ki retailer kibadi kutia kibadi kilo kado kabaki kithet kande bit laispa arpos kilo kinongbang kementa kasiar ka poi sispa laisan meta arsni laisni kador kade hikumju laispa arpo unong bang hi umyam kibayam hi gede kinongra kinong khayi kimya kinong khayi to ki yo bet kato namar ka jongki to kalong fix mai jongi to teng sa beneng teng sekendo teng kitip kador teng kapoi khandai po tengka kador unong bam do hi ubam bet laispa arpo mangipat kata kador ngiyok khandai po teng ngiyok khanda sispa arpo sispa san kador jongi ka kiu ka hiar tenre kinong bam do ni apo kajela nganut ban kom ba nakalais pa kinong yo duna kum ka association hi yamentahi ngimtep long ka ngiyoi tang hikilat pathai kubor ngimdon kano ka jingede bat katay ngikwa ba lakumno baka sorkar kade ban taksi yaki mar bawan nabar ladaki wan nabar kadon kalat ban taksi yaki stick betang ya ka kam lajong ka kam riben ka kam rijingri ka jingkwa hi nakal yang jongi ka government kade ban tax yaki siar ki bawan nabar haklenti ka badai andre bakan ya daka an kan penben hakano korkom baka kan le haka bangin tep nangno kami sangno hangno karong kata ka jingkwa ka jongi dan rai ka jingkwa ka long day ban tax di bawah naba